ka AICS haki laitli jika hikai bantip yakakor komputer Haribhoi district hanongpo ha umsning bat habhoi rembong bantip khambnya wanmi haki institute jongi lade pun syangi tang kata rengi diru yakakor komputer hakador kebabit bat kimar kibat tip top. Kum gajing pensa nam pensa kerteng ya ke kerteng jong ba obi rani bam kuai dwar blai ubade wei na kirang ba kathem Haribhoi baju no senyang bahasa ki imlang salang Haribhoi district ubabat rukum presiden jong seng Haribhoi area welfare association rawa kinong ilam bamenta jong ati kenhon kila pelong ya ke lumpung jingilak kai football ya ke bala tep kerteng kum ka first obi rani memorial knockout football tournament ya ke bala pelong hamadan umsning patarim. Kum gajing ibu romlang yau ni uri rong ba ubala klat no ubala no senyang bahaya ke imlang saklang ke MDC jong ke umsning konstituensi ke kong Magdalene sau kemia maulong kalwan poi ban sakilang ya ke jing sedang jong ke ni ke football tournament ban pensak nam yau ni uri rong ba ha ke jing donlang uba Marcus Martin kum sembut kongsan nang tau ba Rocky Kelau bedi chairman ke umsning taung Dorbar uba Rocky Marwen bedi rang ba snong ke snong umsning propobi lembat kiwei ki artli kenhun ilek kai football ki belai shementa ha ka jing ilek kai sedang ki kenthop ya ka paham rio bat ka nong thumai bat hak bakut jong ka jing ilek kai ka paham rio kala penrem no ya ka nong thumai da lai gol la not la ruban kedo bagi dan hadu kan riu teli kenhun ilek kai ki belawan ben shementa ha ka ni ka lumpung jong kani ka yeng ilet ubirani ni baro ni latem ni yo i ni sakhi ban ngila yo sngo la ki jong ki score belai i ki jong ki khamat ya ka contribution ka ba idon bat nganget bakum ka yeng ka semru kinang yai budin ya kata ke ka ba ukpa jong kani ka yeng ulalam khamat bat khlempem bela penlong penman bat kum juru ban kentiu yang anak ni ka school kalong kum ba kalong ru ngangit scam de lingba ka kti ka mon kti ka diang ka jong i ka contribution ka jong i bat kum juru na ka benta ngangit scam ni ai ru ka ngu ka dem yu blai lam da de u blai u basai lam de u blai u bakurku nga thrangi num don ha ka ni ka lempung ka ba menta ngai ku blai ru kam kerpang i phi ki khana school ki bala don ha ka ni ka lempung ngangit scam baka jingya lenti kum ka school kalong shisha ka bajalan nila ban mat kita kijing kijing tenju kirai dam habang akran menne ba ikong bala yathu nakabenta kijing syam jenjar nakabenta kumno hapring kijing yale hapadeng ban kentiu ya kijing nang kijing start ya kapuli kaputi kumno ni haban mat nakabenta kita kijing ba pher nga jong ye ing ong kam lele ublay utip khamba kilat kelenti ru kidon haka jinglong briu teng ni ha banya bun ki ngim di bandu jingkermen life is a challenge kum ong tien pareng ngin ha ban mat bun ki hendreng di bandon barabor kamen sim ka jingyai sha kamen sim ban job ngim dei ban ngin ong ngandu jingkermen ngin du men sim ban nganget scam kum pilong penlong ikan ni ka tournament jogo ubi rani memorial football knockout tournament haka ni ka sngi nganget scam rubiki players ru ha baki mi madan nangit skam gidan ka mensim bapi mi shamadan ubli ta ka mensim bangin ile persha mo ka mensim ya sultanat ya buram markeliang namara ka perthai ka babun kam mentala dangi mi don kum kani ka jai tournament teng mi itu itaw wat hasnong hataw ru ban ngimla ban len hiru baka sports kala nang kiu na ka posh balinga kran kum ta kam long shu tang ki por ki ba menshwa ka bangi mi madan le singi le akar utang ban pen bernya la ni ban sngu tenan den rei ha bangi mi madan ngiale akai kedeling ba ka sap ka phong ka ba ublei u ai hangi iwei ba ngangit scam ba ka sap ka ba pi don kalong ban kentiu ba le sia ha bangi pet mentaru ka kam sports ngio i sha kalong talat yo kam yo jam ngatrai bun na piru pilasaki na ka benta ka nongjri presbyterian school kabla mi isha khamat kabla yo shisha ka nam job ki por ki bla dem ngi yo i shisha bun ki khon samla ki jingi ki bla mi isha khamat ngi la yaring kat bat kita ki bana shabar pat ngi yo i bun ki ka pak department baka sarkar kala pai khamat na ka benta ka kam sports na ka benta ki khon samla ki jongi bat khamtam ya pi ki hap ki baren ki khon samla kan thai bat shinrang ki badan hang ni ngasngo ban ong ya pi bato nginya kan tiwi ai men siam ngin dei menyata ni we habadan kanuru ngin mi isya khamat mi isya prang wat ong ni ngale ran ni ngasalia
Ni ngati ngade haba bleu pen kup bor ya pi. Wa ya pi ka sap ka pong ka bakerpang. Ka dei pat ka por bat ka pali ka jong pi ba penia shim benta. Ban genti we pi we. Ban ngangai scam. Baling ba ini ipor i baling kot ya ka bangayo bandon rengkat lang bat pi. Basa tang shibet arbet ngalai oban mi ino. Nei wala ka met kam don. Ka mensim ka don rang bat pi. Bat na kermen ru ba kan ni kesngi kan long kesngi. Jong kajing kermen, kajing jom, kajing kemen, na kabenta jong piwe, badon lah ni kamadan, bad ki nong seng, bad ki kun jong ilet ubi rani, bad kum juru kiri rong ba, ti shwa bangan shong, ngakwa nakaliang ka jong akum ke MDC, na ibor ibaret, banga kerpat ikong bala iwan syakman, bangan ai, wala di ibaret nganget ilong papdiang hun hakamat jong pi, kulay shibuan kulay. Don bonong namta bentang, ban pentulun, ya kajing mut kajing berkat haba kidon bankit benba na benta bentai ya klawei baniat seberang na benta berkentiu ya kapit kapiang jong kinong susno I kong Magdalen si kum MDC belor kum himman ila dapat naik kajing keren kepasotanat ba nginye kong ya ke ke ba pipidon kum nginomi kmat pilong ngino kersan jong ki nok snong bilang ki nok kersan jong ki klot ki paper ban kentu ya ki kami le kai inges kam ka jingdon ki jong pi minang la susu ban penmi ya ikon sama ane banyarat ban kentu ya kom gine ki kunhun la banong makin sekri ya ki parabril baroki marwen Allah hukumman baroki so bonong kubesibuan baroki jingdon jupi mentakan kasgi kede kasgi kabak terpang na mentakan ke longying haba kenau it ya u nongseng bar uta u dingba u balaai ya kisembai gomet bakin pet inu sembai juki kata kede kariboy area welfare association ngingeng ba baroki pinom I jendat lane pinom klet batang akot kali turnamen ngin I yaki bakin ya sakamapat tang pramaki Jerman jangka ungsing taun don bar baroki kala kummen ngabonong ngari baret do laban kran hakaneka era ka bamenta henry ngiso bonong ngiyo bane si bentalang ban tin lenti lane ban sno ketilang lane ban ai kta kti kamon kita kadang bahaya kum gini ikunun ban kersan na din iki bagi nangla ban sekri kam hasusu na menta mentai kalawai jogi heku beret bat ki perlo ki bedon hadin bar kemat ki nong yalam nari ba penablang go lansius bat ki kong bayahon la menong nginsim ya ka benta ka ban lam lenti ban prat lenti na menta jogi ki heku beret tagini kiten ngangai skam ba karawa kanangla baniakin tim susu yang kena kam kapal pinyo bandang sim iban bot igrin jat jong ipa baik jo piwala dang dot Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentaki awareness program jompi pon singi ni ai wai shapi pran nyo lai wei kendai hendru yue ar nyo lai